Menteri ke All India Radio Shillong ke khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakong san jong ke khubor. Kari India lembau Menteri rambak du Narendra Modi kan long song knor ha kalempung jingelang ke bakhat lai jong ke BRICS. Ka sarkar India kelarai ban syai ki kinthei ban yorung syaka National Defence Academy. Palat nyopu klur nyopu san lakli ki dawai tika COVID-19 ladep ban ai ha kari India hapok ka nationwide vaccination drive. Bat kentat u menteri ki kampo yang ke Meghalaya ubak lak men remboi ban kentho AA halor ke siti na ka sur kinang mulai. Haswa bangini phai ki khubor ki babnya kini kilong ki jing penbena. Nakadaw baga jing sapriang jo jing pang COVID-19 kadang ye biteng ke All India Radio ka kentui kinong ngap bakin day ban kensting ray bikin shimlut ikisin jam jing yada ki badan kambaro bat bakitu ki bala saupusan senam karta seneng ki bala de ban yo ketika ka baning kong kin let ben shim sai ketika ka baar ha ka por bala bu long ki besngan bat ki bala yada da ka babut ikini gilai tuli ki kendon ki besuk ban le kata deng mas kiar penjengan ki bagi para beliau da army ta bat sat ki tibun sin ki phone number jo ka national helpline ki trekam na kabentaban ai ki jingtip ki bedan kam bat ki jing batai lam lenti ki patba ha ka bede bat ka jing pang COVID-19 u national helpline number u day not iwe ar lai handai nyo planot sound real bat u iwe not new san bat u Meghalaya helpline number u day iwe not pra but iwe not new not kani pat kalong skawi gijing penbena ha ka jingi ko puntip jong ka azadi ka Amrit Mahotsav India at 75 quiz bat ka AIR New Shillong kani kalong ka jingkali na kabanta minta katayo ha ka ka jingi ki ka jingruai Vande Mataram kalalong ka theme song jong ka Indian National Movement ngan ong biang ye ka jingkali ha ka jingi ki ka jingruai Vande Mataram kalalong ka theme song jong ka Indian National Movement. Pa igi jubab ki jong pi rengkat baka kerteng ka bapura bat ka address ka jong pi lengba ka ni ka email ddornushillong@gmail.com. Ya kinong job on sa penbenaha ka episode ka banwan jong ka Amrit Mahotsav quiz bat ka AIR News. Ka jingkali ka tayo ka balala kalong mano basandur ya kalama kari India. Bat kejubab kabadai kalong pinggali venkaya. Nilayo ya buntli kejubab bagi nong ngap kilapha. Bat inong job ilong i Rio Kongkram. Mentang ini pai syaki kubor ki babnya. Kumsinta jongka BRICS arhajar arpuway keberangya seprang mentah ha kabar kari India lembau menteri rambak du Narendra Modi kayo kebenta song knor ha kan kelempung jingelang u menteri rambak du kari mentah kasni unong song knor jong kelempung bakhat lai kabalong ka jingelang jong kiri ke perthai ki bakentup ya ka Brazil Russia India China bat South Africa kabalak tip ka BRICS summit lemba ka internet kapang pedeng jong kan kelempung kalong BRICS at 15 intra BRICS kajingi lang na kabentaban yay biteng ban penyar bat dakaway gijingun bat kari India kala puluh dak ya South ligi benta kibahak mat ha kajinglong songknor ka jongka kibakentup ya kajing penbaha ha kajing day pedeng kiri jongka BRICS banile persya ki kamle no ban pendan kam de ki kor ki bor jong ke internet bat jing start science na kabentaban kunjo ya ka thong jong ki SDG bat ban penklan ya ka jing ya samar kliang ha pedeng ki briu jong ko ki jaka bat ko pat ha ki babun ki benta ka sarkar India men kasi gala pentip syaka Supreme Court ba kala shim ya karai ban sya ka jing pendrung ki kinthei ha ka National Defence Academy kata ka NDA ka sarkar India kala ong ba ya kini karai la shim ha ka jing pili jungmut bat ka tanat sipai ha ka ba ka Additional Solicitor General ka Ashwarya Bhalti kala pentip ya kani syaka yin bishar ka bahakli du jong kari ka Supreme Court kayin bishar kala shim ya kani ka kaipot jongka bat kala bukpor ban pensngau ya kani kamat hapo kayin darbar hapo kayin bishar ha ka arpo artere minta ubnai ka Supreme Court ha ka pratere unai lar kala bu bat kala om ba ka day ban sha ya ki kinthai
Bagi nile ia ke eksamin NDA entrance exam na kabentaban yo rungkam kumki officer hakatnat ia dari. Dak ni kesin jam om tang ba la play ye ki jingkhang na kabentaki kinthei ban yo ia ka permanent commission hakitnat sipai Indian Army, Air Force but Navy handai kalong ru ke jingpen kala hakir kom trikam hakabede beki kinthei bat kalawai ke jongki hakatnat sipai. Ya ka Swachh Sarvekshan Gramin 8,000 arpaway on play haka bentak ba ar jong ka Swachh Bharat Mission kebanlong mentak sengi ke kendai terik nailur 8,000 arpaway kum si benta jong ka Azadi ka Amrit Mahotsav ka thong jong ka Swachh Sarvekshan Gramin kalong ban ai jing kersan na kebentaban penstet ya ka jingpen urlong ya ka thong jong ka ODF kata ka open defecation free ka baka jimut jongka ka long baki snong ki thau kin long ki bala lat pura na ka jinglik bar pathar jong ki dong song snong da ka baki don yela ki jong ki penkhana hala ki long yeng ban tuklar ye ki rukom pentre kam bat ban lum jingkhen ye ki jingni na ka kam bala pentre sibenta jongka Sarvekshan 8,000 arpaway ye ki snong ki thau ki district baki jila on akar dan kat bakum ki kendon bala bu Limba ka Swachh Sarvekshan Gramin on kentup ban pentrikam ya kathong haki khatnya wajar saus pa nyupusan tli kisnong kiba haki hindrius pa khandai pratli ki district hakelengkari on nek jungwa bat sorjamin ban pentre ya kakam haki prapunya wajar ars pa sanru tli ki jakapat ba paper ki kentup iki school ki anganwadi ki PHC ki jakayo bat ki jakamani blai Kani ka kubor ka wanshapi na ka All India Radio, Shillong. Kari India ka ladek ban ay palat nyo poklur nyo pusan lak tali ki dawai tika COVID ka rahduk mental lembaga nationwide vaccination drive. Katnat ka koi kakya jong sarkar India ka laong ba palat nyo pupralak sak nyo hajar tali ki dawai tika ladek ban ay hakini ki arpo sahun tabalala. Bat kala pentip ru ba live kundai hajar sispa khat samut kinong pang COVID kilakot nga kani ka jingpang min kasngi kabala kentiyo ka jingkhen ki bakot siya ka kandai pinyo point saw prana ka sispa. Hamighalia ki bayo thamai ki jingpang COVID-19 min kasngi ki don sispa kandai puwingut bat ki bala khlap no na kani ki jingpang kilong sawngut. Kada du menta kinong pang COVID ki bala khlap no Hamighalia kilong siajar lai spa lai pinyongut ki bala kot kilong nyupu saw hajar ar spa saw kunringut bat menta ki bilang syak sumar na kani ki jingpang kilong si hajar pras pa prapu prangut. Menteri ki kam po yeng joko sarkar Meghalaya ubat lak men remboi ula kentat ban kentho halor ke siti ke bala ada ke sur kinong molai henry ula ong baka anyi kan om pelat yen wenuru ki babe an haba keren ni kinong pathai ku bor ubat lak men remboi ula kentat ban keren ni kentho ru halor kani ke bentang henry ula ong ba ka kam ke bedei bat kani kamat kalaya saprang bat bangidan kam ban ap ye ke jingni Ulaong baka sarkar hi ka kwa ban ya da kalenti ka babet bakhut halor kani ka kam kumta kala kloy ban IT ya ka jing toket ka bada ka yang bisa ni ka judicial inquiry tang hapo arsngi kiwi kisin jam ki baka sarkar kan shin nang ni syakman kan syong ha ka ka bami na ka judicial inquiry laban rap susu uba remboy susu menteri ki kampo iyeng ka jela ula pentikna halor ka jing pan suti jong DGP ka jela UR Chandranathan ka jingi ki persya jong ka sur kinong maulai ka laban long ka mat ka bakongsan bat ka bakamat hai ki jingi ta hai ka dorbar ka banwan jong ka yin robar thoan ka Meghalaya MLA ka sen Congress ubalong ru unong aiktin barang ba jong ka sen Congress ka badan ha ka liang persya ka sarkar Meghalaya uba piti saukni ning ka si uloong ba ka sur ki pat ba klanang sawajur da ki jingi ki bakhamjur ki bala ban tsu nang ni syakman Bat lamahan ni sarkar bahkan simno kloy yaki sinjam ban pensang kam sipor yaki he pulet ki bala dawa di pat ba kanang ba ka songsuk songsangan kan wan pai pat ka jela hakoi pat kaliang menteri kabinet na kasang HSPDP uba renik ton lungdo tongkar ula kentui ki kenhuan sang balang ba per kentup ru ya kasur kinong maulai kabala lam khamat daki khatwei tli ki sang balang bat kumju ru yaki pa nang songsnong joge jela bakin bu ila ka jinget ki bas kem ha ka sarkar kabala simkhya ba halor kani kamat bat ka bakloru ban 3 minute ban pentikna ba ka jing tokit kan nong ka bakhut besuba bat ka bayat bet ha ka lenti ka badai khnang ba onla ban penni ya ka kai phot ha ka por ka bala bu
ka State Project Office jong ka State Education Mission Authority jong ka Jilla Meghalaya Shillong rengkat ka jing trilang baka Meghalaya Bharat Scouts and Guides Shillong headquarter nung ka si kila rakhi ka World Literacy Day arhajar arpway ha ka jing lang ka balalong ha ka auditorium jong ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides headquarter ka Bahar Shillong uba DP walang ubalong additional chief secretary jong ka Sarkar Meghalaya ubalong ru State Mission Director jong ka Tanat Puli Putih ka Jilla uladan rengkat ha ka ni ka jing lang kumukong san haba ajing kren ga jingilang uba walang loong ba ka thong ga bakong san jong ni jing rakhi kalong ban pen phriang jingtip halor ka jinglong kong san jong ka thok ka puli kum ka atiar ka ban ai buram bat ai jingtip ya ki hok long bri man brio ka tu ni khubor klakut ka bala wan shipina ka All India Radio Shillong